Ka seng HYC Rambrai ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng HYC napoh Phuh Umbah ka la mih ban ai jingïarap ïa ka longïing kaba la shah thang noh ha law jong u kpa ha ka 5 tarik mynta u bnai. Ha kane ka jingleit ai jingïarap la don lang ruh u Bah Plilat Mawli uba long nongïalam jong ka seng ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam jong ka seng, namar kane ka longïing ka la duh ïa ka jingïasem ki kot ki sla, jingkhun ki kti, ki jaiñ ki nep bad kiwei pat ki jingdon jingem ha katei ka ïing. Bad ngi la ngi sngew ban ai khublei nyngkong eh ka jingsngew ïa phi kum ki trai jong ka ïing kiba la shah ban pynjot ha la jong u kpa ban thang ïa la ka ïing ka sem. Hynrei lada ngi pyrkhat ka jingleh rukhlaw jong u kpa jong ka ïing, ngi la sngew ngim shym lah shuh ban mutdur, la long riewkhlaw haduh katta katta ïa ka jingim, wat ïa ka lok, ïa ki khun ki kti, um kheiñ shuh. Te ïa kane ka jingjia kaba la jia, hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynrem jur ba ki bor jong ka aiñ ki hap ban pynshitom kaba tyngeh kum ïa kine ki jait briew. Bad lada long kaba lah kim dei shuh ban pyllait na jel, ai ba un ïap hi hapoh jel, ba kino kino ki jingsniew kin lait nangne shakhmat. Te na ka liang jong ngi ngim shym don ei ei ban ai shibun, hynrei ngi shu ai tang ki jingai kiba rit kum ki ka dak ban pynpaw kum ka seng jong ka Rambrai Circle bad ka jingsnoh kti lang jong para dkhot baroh ryngkat bad ka district. Te U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad kane ka ïing sem, ryngkat bad ki bahaïing sem, kumjuh ruh ïa ki para dkhot jong ngi ba la don ryngkat ha kane ka por. Te tang kita ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun.